Dear novice, what do you desire for? I desire to be a member of the congregation of the Sisters of the Adoration of the Blessed Sacrament through the provision of the religious laws and imitate Jesus closely by accepting the character, spirit, identity, and lifestyle of this community. Beautiful roads, beautiful hands, beautiful home, beautiful land. Oh, drag and run and sing, Lord, play. Igualayo Putra isen O Kristo isen to isen Kajan miat ke besuk ke bakamen baka badak jengkerku ya pi baro kiba dei kinong pet ya kani kecani. Menta kasngi kalong kasngi ke ba crown na kabenta ka Mother of Compassion Parish bat kumjuru na kabenta kani ke retreat center hangni po moklam. Namar ba menta kasngi niyo ya kajing smai ningkong jong sister Lily Mary Nongsiet na kaseng jongki Sisters of the Adoration of the Blessed Sacrament. Kalong sisya kasing kijingkimen na marba, ublay ulajiet sa iway pat ikun samla na kani ka parish kajongi. Wat lada kaday kathan nong kendong, nre uiet ya kani ka parish jongi, bat menta nilayo hado saungut ki sister na kani ka parish. Te menta kumni, hi nidon hangni ya sister Lily Mary Nongsiet, iban sa ayangi ya katukat ni ki jing pasyat jingmon halor jong kani kasngi. Ti sister Lily hakum kani kasngi ka bakara jong ki ngakwa ban bu kani ka jing kali. Ka kani kumno piyo ya ka jing persat baning kong banlong riam. Kajing persat junga banlong krium kabanikong kalong namar banga kwa wanlong kriu kuit pan yajan bat ublay ng ba kajing tuay bat kajing im junga. Di niskutenat sisya namar balay ba piong ba pikwa banlong kriu kuit. Katnu sisya kalong kataka kentien kaban ay mensiem yangi way namar ba yangi hibaro lakot banlong rukut. Di kublay si bon sister ya kani kajing ajing wat jumpi nga ngit scam bagi bas nga baro wat lada kilong hakanu kudu pangjing im laki long kiruniam laki long kiriu pat ba baro pat hi nginya persyang banlong kita kirukut hakajing im kajungi. Di mentap de ngakwa ban kliyepi kai kajing yarap ko pilayo na ka retreat center nang ni na po retreat center na po moklam ha kajing im nang siem jumpi Kajing yarap ka ba ngayo na ka retreat center kajing ay mensim kajing penslur bangayo mensim banyay siya prang ha ka ba ngan chakri yo blay Parban IT radi hakabris o wan jong ublay.
Sngau tenat ban yo sngau biang sa sisi ni kata juba ko jongpi namar kat nu thiang shisha ki kti ki kijat ki batre ka bri so wan ni jong trai kat nu ki tenat ki kijat ki mamare ban ya lap ya ka kubur ba bha jong trai kata ka di ka ktien ga jong jisu hi ka ba ula penslur ya ni mo iwe bagin tur seprang bagin ya seprang ha ka ni ka jing im ga jong bat nga kermen ba ha ka ni ga jing ya dinti jong pi kum ka rim kani ka de kesin jam ka baning kong ka jongpi ni kermen pinang yai ne kat nu pilong ka ki badan bok namar ba pio ya kani kalan banlong shisha kita ki sister ki ba mani ya ka sakarmen ku tam kedua bat ni kermen ban nak ni ka jingim ka jongpi pinang yo shushu ban kring bun ki wei pat ki samla banlong ki reuniam banlong ki lendo bat ngakermen ba pinang duai ru nak kepentak ni ka paris jongi sngom hadwai jur tungin berkenyu ya ka beneng hi bro ko wei bahkan oblei un ai ka jingkur khu halor jongi ka ni ka paris bangin yo ya kiling do so blei hi bari oblei ngin yo ya ki niam ro ki bari oblei bat ngin yo ro ki ru khu ki babon kerhai na ka ni ka paris jongi ti menta kuma phila mat phang hi kai ken pade ka fidon ban ong ya ki samla ha ka ni ka juk jongi Kamtam ya ki samla jong kani ka parish ka jungi ki samla ki ba naki yeng ki sem ki ba jupet ya kani ka channel jungi ka ika kubor ku pidan manay ki hakani ka juk governmenta bun naki samla jungi ki balang ngop hakka jings ngopha ka prathe ka ika banga kwa ban ong ya ki samla menta bangi ba ki jings ngopha prathe kin sayalam ya phi sha ka jing jot ni kisamla ni dei ki baslur hakabalang long ki baslur banyas khem hakajinge jong kabalang bat ngab ye kajing khot jong uplei nga ai men sem ye phi ban it la de na kabanta kabalang ban tre hakabris owan jong uplei te kata kala dei hisya ka jing penslur ka bakrau bha ya ki kena samla ka jungi bat kum kala ong mene ngakermen bapinang duwai pinang kerpat ya ublei bu nang kerku banginang yo shishu ki bon sya ki samla ki baslur namar ku mapi ong hi ki ngop haki jing sneo ki babon jat jing pensoi babon jat tungin duwai kerpang na kamta ki khon samla jungi ba ublei unda unker un sumar kerpang ya ki bat unda jet kensai na pergi khon samla jungi banlong shisha kita kirimiam ki ba iet ya kabalang banlong shisha kita kilingdo ki ba syakri hop ya kabalang bat hakawai ka benta pade banlong shisha kita ki riopat ba ki ba kit khia yala ka jong kabalang ki ba iet yala ka jong kabalang bat ki ba yang scam hala ka jong ka jinget ti menta pade sakwi ki jing kelinga ko aban keli ya pi sister lili kumno pi snow menta ba pila long dunia kum kariunia menta ngasngeu bangalong kabriu kabat thamai kajinglong barim kala ino pad ngalapong da kajing long bat thamai pad mentang ngalong kajing iem jong ujisu tie sister kat nu shisha kalong ka bakmen bangin yo sngo go pilalong briu thamai pilalong go briu jong jisu bat pila IT na dong syadong nakabentaw Jisu kajing im jong pihi borok kowe kadai tang nakabenta jong bat kai ka bangidon nakalian jong ibade kalong mangikular bangin kersyan yipi daki jing duai ninumla ban hajan dakamet ke jongi ndrengin ye ke mau yipi ki khon jong ka parish barok saungot ki bangilayo khatam nakani ka parish ba ublei unda unker sumar yapi ni pha yapi da kajing ku jungi kum nakane ka pares pin trei hakanu kanu ka briso pio matsei tolong ki basai so to trei da kajing kemen IT la kajing em da kajing kemen but de lingba kata kajing i kajing kemen bangin ba pin sala shisha ban sedang ban long yukur te hangni menta ngidon sai ba shipra arkmi ba sister Lily Mary itai de sister Leticia nong siet kadung isu tenat ba ngi
don ye piru mentakas ni nisgo kumen ki kon jong kaparish ba pi yalong kumni ki riuniam baro arbot nakaju keseng ngin jindalak kwa ba baro ki saumut ki don lang ni tan ba kamper pi don ma pi filami khmat nak bata jo ki de ti kendiak sista to batai ni ke ke jing snow jong pi hakata kapur haka sngi ka bak lakentang sestar ningkong ye pi shim ningkong ye ke jing smai jo pi kum ka riuniam kajing snow janga hak tu kapur gap tap da kajing so komen ka bakrau ngam la ban batai mo ba kanu ujisu I janga ba ule chit janga ban long ka jong u ban sakri ya u ba sakri ya ki bru ya ki pa jong play but ru hak tu kasi ngadon knyat kajing snow tiao namar ki bahing sem ki medon lang bat nga mar kani ka por juga coronavirus menta hande compare ublay udon laka sandur mo wala da ki bhayi nga sem jonga kim don ru hande ublay don kat nga ngati ba ki duai na kapenta jonga ki don lang bat nga hak ching duai jong ki but nga sngau kamta me namar hagipur bangadang late school ngam don kata kajing kwa jonga panilong sister Henry ublay udon ka sandur yanga pan tre pan sakri ya u pan tre kabis awan jong u ngadap ji sunguk bakrau ri ublay bala chit yanga pan long karuniam pada bun ki breu ki samla ki bastat ki ba don ki talent ki ba pher ngasngoy na di bangam doni Henry hakmat ublay ngalong ka bakrau ngasngoy kumta dena kata kada bangasngoy ba ngas dap da kajing kemen ba ublay wala chit kerpang yanga kamdam na ki para kelas jonga ba wala chit yanga mo bandong karinya bandong pentai bris awan jong u nak tara bangas kemen du kata hakpor banga develop pen IT ala di haublay ngara IT ala di nadu ka dunud ba wala ngamlong ka ba start ka badon ka kita len hande ngakwa bangan yaine ha kajing ijung u bangaine ha kajing long riam kalong ka ba ai men sim shisha do kata ba wada pedeng kita kajing kajing pi wada pedeng kita kajing sung diau kajing sung temang nrei pi sung scam ba de ba ublay don tangkat da shisha kani ka perken mau yang ni ba wala dang ilong marway nisgo marway kat no ru ublay hi uya iye ublay hi uya sumar ublay hi uya yada but ngangit scam baki ba pet ya kani ka channel barokoy kinyo mensim bandang pensluri la ke jongki kun baki dang pensluri ya ki kun samla shindang bakin thai ki jongki bakin tur shakmat kin tur shaprang da ke jing shulur ban shakri ya u hakabri sa wan jang u ha ki benta ki ba pher ki ba ublay hi uthumu na ka benta jongki te kublay sibon sister baro armon ba ngilayo banya kren kumni mentakas ngi kat no kalong ka bakamen kalong ka bas kong tenat kani ka jing kren jungi mentakas ngi bat ngaru si siya ngadap ka jing kemen ka bakara bang yo ban saki nya kani ka sngi mentakas ngi te kublay sibon ni kular biang ipi sa sisien banginang ya sakra ni pi da ki jing duai what read what tie ki jing kin bon ki jing penshoy kin bon nrei to yai ne scam hala ka jong karai ublay hi uns ai bor uns ai men si pi kublay sibon